seng HNYF pathirkma circle daga jing angnot banwanra ya jing sngouthu halor ga jing sniu jong udrox bat ga jing don kam ban pin sngouthu shakipat ba halor ga jing kta jong ga shongkha khna menta ka sngi ka nyau torik no pra arjar arpulai kala penlong daga awareness program halor kite kimat kibakum kipat ba jong ga than ki don kam bha khamtam hakani ka jok ka ba menta ka ba kibreu kilajan bat suk bha ban yo ya udrox om tang udrox henrei ki babon ki jingdi pen buat kumjo ro ka jing trai kam jong ka social media kawan rai ka jingmot jing perkhat ki basniu ha ki samla ki bedang ret kerta ya kani ka program la penlong hayo pathar khma ha ka jing wan poi jong uba Marcus Martin president ke HNYF Northern Region nangta uba S Khemdet officer in charge ka pathar khma police station ka kong AR Rani officer jong ka child protection unit Ribhoi district rengkat kinong yalam shnong ka pathar khma uba Petalman Thangkhiu ubade usordar bat uba Sentalis Singkli ubade secretary nangta kinong yalam ka seng na pathar khma circle nadu president uba Penkrau Makri nangta secretary uba Phernai Kharsentiu bat ba jong ka thain pathar khma lembat kiwe de haba ai jing kren nakaliang kinong kren kilamat phang halor ke jing kta jong ke jing shong kha khna udrox bat ru ke jing sha thambor ki khna kumju ru kinong kren kila ong ru ba ke jing nang jing start kalong ke badon kam e hadu kata namar bunsin hi ki basha ya lambakla hakini ki jing sniu lani ki bale ya kini ki kam ki de ki bom da shim khia ha ki jing puli ki jongki bat ke ba kongsan e kalong ke akor ke burom ke ba kum ki samla ki de bandon bandai ban hajar bonsin but beliau negeri beliau kila aban skin syasat du lani kila aban syasat cerita jing emru kasong kum ka an kubar kasong kum ka jing pet jong ka kuat ka kis kan pet nang kuat laban syasat cerita jing em lani kin syasat hado arhos na nalor kataru syadan kunaru ka jing dan kunaru kolong ka bahe ha bon haban siu ya kitu ki basale dan ki basabat bol de bunsin hi nila ba don teng ibreu ki bore habala sha kumtaru kidang bore kemudian ladalap kumnor ya ki tu ki breu ki babore habala atit plan lese baka kunrun ni baka kun jong kasha bat bo ngai bore pan kemudian kita ino bore ru insya dan guna bat insya set along itaru tuju habya pikir haban ya skap bagini pen haban ya pen bha nang ba ka em lang sa lang ni jong pi kan em sok em san kam tam e nakamenta ki khulong ki khna namar ki khulong ki khna si siam ba kilangat na digla sha thambo gla sha ban bo takta ning kong shwa ya ki jing mo jing perkhat kemla ashu man school kemla ashu man pule kinong kran shu ino ru ke si shong marwai kala mandai teng kila ban poi sha ka jing kin pen mensau ya la dia kila ke ban pen hadu ban pen mensau la dia kita ki case ki bagi lalap ha katas nam ngila ayat nanti haga man pentrai kam ya kenikaan dia kalian ngejongiru ngilong kum kita kinong kersan kita ki support person ngilong na paning ngilong kersan ya gitu ki kena ki basya ngilit lang syakun mode ki syakot syakun ngiru gidam kat lang na office jongi ngilit lang syakun kanu sen bagi syakot syakut ngilai lang bagi hap ai kata kesabut syakut dia namar gajing jahi bonsin kadai ka jana lain hi upriu panaban ka priu panabar ni patlat kata dong bakin kin thombor kina tang kanu persen thai tang ban suang 100% ya kata mengilap rei bakhambon hidi ki priu ki bana po yen
Te pi ko ngi kimi pa pide ban sumar bha ya pet bha ya lagi khon ngi ti kayat kayan ke jongki ki lectiono ki kren yano ki dan batno hab ban sumar bha namar kan ha menta ngi em ha hane ka juk ka ba ka juk jong ka teknologi ong ka juk ba menta baro hadu sha no kendong mensuam jutip mobile jutip bi Ki officer jong ketrak pulit kindon pepi rengkar Merating kong yang jing snew. Nama radap himi cakmat. Kita pulit kena IP ke jing sekri, kena IP ke jing tulang. Nama balai kerni kata. Ngahadu mentah gini gisngi. Nganul penong. Kathanat kini ke jing kujonga. Ngamong nama ngadi usang malang ngale dakai gisakem. Dega kamu jonga banglet sathanat. Banlet. Yathu yegi pulit. Bah hangtai raja kata bala don kinong khalai don kinong khi drox don kinong khi kiat bean kata ni kamram junga ban leit satanan ban pentip bagi don kom kita manuway paway wo besar bawan hanong po ngalong kumuhman yaki namar balai ngajulai ucor lada ya kran ya kimlang salang hati hanong po kita gidai gelenti Tubang ngidai bensim kum ki kun Kristen lani kita ki kenun nadu kinong ilam senang nadu kinong ilam kinaki kenun long kami lani ki sang sama bat kisang malang bapak kunja jingdi penbuat uno kunja jingdi penbuat nalor tau kunja jingdi ubalakhang daka lo lani daka an kumu tau koken opium bat ki bhang bat ki we de Nidon ka wei ka ba kenrei bahang ne ka kiat ka hap lang wat nom ong ba ka tu ka hentai ka tur ka de ka wei ne jingdi pen buat kan mau te ngide ba so thu uta kita gidi gi drugs lada ni kinong di lada ngi ka jingdi jungi ka kerni ka jingdi jungi ka palat put lane ka jingdi yang yau uta jingdi ubang nyimdan kambandi ai jing mentoi ngi ki khot ika drug abuse lane ka jingdi palat lane ka jingdi jongi yakum kita ki jingdi ki bang nyim da don kam e bandi ki khot ika drug abuse te hoi hangne ha patarkhama area hagin sha ngimpat yo sneo ngimpat juyo yakin ja case bangi lap ba ka don kum kita ki drug abuse ki bla kerni ha kata ka jingdi yo to drugs wat kataru kumbaong chairman menne prevent ka jingya dalupa ka kham bah ban ya ka ba prevention is better than cure mo te chwa bakan wan ja ka bah e lada ngila ban ya dalupa ya kum gine namar bakane kam ai jing mentoi henry ka unra e jis new ki babun ka jingkerni ka jongu kalong sama palat bat haba ki breu ki lemat yu drop kamut kala bha ban bethat yu kenjiri jongka namar kata kadon kam ya kinong yalam seng phalang ke bofer kinong yalam sidong ki badon hakisnong ke bofer baniele kat bala ba une udrok umde bandrung hapo ka sidong ka thaw ka jongi hapo ka dong ka jongi kumalong hadu menta tingimpat benang ngimpat don ye ka kubor bau drok urung hapo ka area western riboy ka jongi tenrei kane kadai ka prathei ka ba kano ka jingele khamtam le ka jingsneu ka step bha ban par te namar kata ka don kam ye kinong ilam seng bhalang ai kuple ya ka action of ka lapin kan mau ban pelong ye kane awareness program na ka banta ban yada na ka jing sneu ka jong drugs ka jingsneu jong ka kiat Barjang kadang katanya bro kawai. Kumta ngila ya penlong ya kena ke program. Na menta ban perstu. Pai ba ya ka jingta jong drugs bat kiwe de. Nganget scam baki pai ba habaki yo slow ya kena ke tendong jing sawa. Kin pai phang kin shampang habai dei bat kena ke program bat kena ke team jong ke program ka bangilabu. Namar kumbang kakten. But prevention is better than cure. Kamha bangin yada banyak kajik sumar haden. Shua ba
katma jong drugs bat kiwi kiwi kijing sniu kanwan leng shop hakane kadong kathan ka jongi kumta na kalyang kaseng nyawan ban perstupat ba habi dai bakini kijing sniu kibon stang ban hiar thma hakadong kathan ka jongi kini gisi ke pamenta te kaperkai kala nang kiu step na kawai kapor sa kawai kapor te aswa ba yo se kini ke baro kin one tap ha kane kadong bakathan jongi te nakalyang kane ka seng kemudian hapo kene ka dong baka tanjungi kala sim ya kene ka benta kumna ban ben sai pe ba halor kene ka phang na ka benta ka drugs tende ha kawai ka benta ka e ka ba nilamat bat kala orlong ha kini ki si ki por ka benta kene ka dong baka tanjungi kata ka long ha ki jing song kha khna kene ka dai ka wai ka ba pen hierdor ha ka imlang ka salang ha ki benta paper na ka benta kumno ban sandur ha bede baka imlang salang te kumta nagaleng ka SNOF ka organize knang ye kana program knang bo pensaya pi paiba te ya sa score lang ye kana ka jing organize jong ka SNOF ka kana ka singi namar ka long ka jing man pai ka bakrao kham ta pi kmi ki pa ki khon samla ki bran he dang san ba pin so thu kumno ban yeng hala ki jong ki benta namal ladang im yo ekine ke awareness program per yo se ki jimot jing pakhat ko jungi kim nomkot hagita ki benta ki ba nikum ke bro ngimla basutho te demar ta gadao kene kalong ka kapuk siar na benta jungi kim nong shnong jong stand boy pi simman talang ben snap ya kene program ila don lang ne ki nom percaya per halor kini ki kalanti ka gateway ka ba ki jing snew kwan rung hani hapo ka dong ka thanga jungi balada mangi iwei pa iwei kinong shnong jong ka dong ka thang ngim don ka jingke khli ka jing snew ka kloi bha banrung hoi ki seng bhalang bat ki dorba shnong ki ele ban penduja igena gena jing snew ki ba wanrung ban thlep ka dong ka thang ka jingi henroi lada kum ki pai ba mangi pat iwei pa iwei ada ngim shim ka jingi khli ka e bha mangin rak ikong igena gena ki jing snew namar kata ai wer ya pi baro kinong shnong kiba don hagine ka por kibi osnyo no magajing sawa ai bangin don taga jingki khli yala de namda kahing kasem ki bhaying hasem bat ye ki perlok parjor lalangim don ka jingki khli ka baskem ka jingmat jing berkhat ka jungi ru kalengkot haba ngim don ya kata ka mensim ka jingi trelang iwei pa iwei namar kata ngabo ka jing kerpak khamtam mentai don lang i officer ibadai incharge jangga Patrikhma police station iba incharge namanta ka bha kamnya nang imlang salang hapo ne kadang kathan but kumjoro ni don ya ka infiltration sheget kaban hapo skor beria kane gade ka benta gade ka gateway kenang ba ki badon hang tu ki bor jangga an kin pek bha lengba ki jings new ki banwan rung hagane kadang kathan ga jungi namar lada kate ka gateway ka badon hang te lada kam tre kam bha ngisngeu ba kalong ka lanti ka ba ki nongwei nong ar ki yo mon hagane ka dong ka than jingi paken rung ka jings new namar ka tang kan turu lengba ka por ba ki officer in charge ki bron hate ka jaka kilong ki ba pikir bha knang ba kita ki jings new ki noyo ban rung hane ka dong ka than ga jingi namar ka wer ya phi baro sa isen kum ki pai ba nang shisnong ki bron hagane ka jaka hagane ga yo hang don yala ya mix hangne bat ki nongwes henroi ka jingi trelang jongpi bat jongi kan long ka bajop haki pat kesingi